Hadin ka jingeki jongki khon samla jongka snong lum dai kla bhoi rambong bat jongka umroi nongra ha ka jingilam jong samla ting shain makri bot usamla banya teilang lapang na ka banta bandawa ban penken ria eka jakabu yu mau klinker kabadon hasenda jongka wa jingking dwar ksui bat ka ba hapreng snong jongka snong nongra ha ka ba na kalyang ki kunhun jongki samla jongka snong nongra bat lum dai kla ha kini gibnai baladem kila lejbu ya kajing kerpat hakamat kibor penya jongka district administration ribhoi district nagbanta banweng lane ban penken ria no iki jakabu yo mau klinker kibadon hakini ki artli kisnong kibala banbu jingma hakibabun rukam habai dei bar ka koi ka khia jongki pai ba nong song snong jongka nongra bat jongka lum dai kla nakaliang kibor penya jongka district administration bat ki officer jongka tanat Meghalaya state pollution control kila shimkhia halor kane hakaba menta kasi ka arpsau tarik urampang arhajar arpuwei kila lej hi dalade bancurep ikiteki artli ki jakabu lani ki jaka stok yu mau klinker hadin jongka jingjurep nakaliang ka jongki kila ptha iki trai jongki teki jakabu yu mau klinker bat kumju iki bor penya snong jongki teki artli ki snong ban sange bat ban penken ria no mardor ka jakabu lani stok yu mau klinker kibadon hakiteki artli ki snong lawan ban kersan langru yakane daki nong yalam bagi dukhat jongka sang Meghalaya People Social Organization bat ki longkme ki longkpa bat ki khon samla jongka snong nongra kami di kini ka jingwan inspection ang ne mentagasni ka jingye kedu hi kejungi bat di additional GC na office na pollution control board kalong hi ka ba sotrat ai ka jingye keren kalau ka kani kejing dawa kejungi ban weng no yo ne klengkar na po sinong jungi polum dekla kalong ka ba poi sa jingjok ba misong kan ai lei jing kular ka jongki ba la kular makin simkhia ai kane ba weng no yo ne klengkar ba haka juga por di kenduru bat ki nongilam jong snong lum dikla i acting rumba snong jing keren ke jong iro kala ai jing kermen yang ki samla jong snong lum dikla hi ba insa penbet jika meeting la sensajan ban rai ha meeting ban weng no yuni klengkar bat ha juga por ba lada kinong iram snong kimnum weng lada kidang INOC ban bu lane ban stok yuni klengkar apa rumiam nakaliang ngajungi ki samla ni lalong ki balok kre ban ya chalor ka an chalor ba kamhalor teto nga kumboi ni samla rangba jong ka snong ngni hapo umroi nora ngedon lang hangni bat ki longkmi longpa ki samla jong ka snong ki balai senran lang ki balawan ban ya sakhilam hagane ka no phai sngi ban kendu bat i additional deputy commissioner bat nakaliang jong ka pollution control board de ka khubor ka bangiyo hangne kalong ka basngutunan ba nakaliang kibor jong district kila pentip syangi menta ba nakaliang jong ka snong jong ka umroi nora kiloong ban sange no ya kane ka jingbu inu klingkar hapo kane ka snong jongi ka bahap hapo umjathang lum selama tenga so ban ai khuble ya kinong ilam snong ba kila ya kongo lam nakamenta kabha kamian ka koi ka khia hapo snong po thau tenga ai khuble ro ye ki bor jong district ki bala sim khia hadu kani ka sngi ka menta banwan ban inspect ye kani ka jikabu ye kini ki klingkar hapro art li kini jika ki budan hapo jong ki rutwa ban kum kani hangne le ka budan hapo preng snam hajan jong ki kisam jong ki bro tehenrai ke bostunat ban kaliang ke jungkiro kilai trelang batngi kum kisamla nakamta ban wara ya ke jingpha hapo snong po thau hi